Kublai ya pi baro kinong pej bam fan channel. Ha ki durki kumno banshet Nepali shana crispy chicken strips, Korean chicken, batka butter chicken. Bangila dep kintiu hang ni pindan kam ya SOHJEW ha kini ki jingshet. Hatu piatip balik kalong gumtamo. Ngan batai kendiat ya pi balai ngi pindan kam ya SOHJEW. Hakapor bangi marinate ne pedem yaka crispy chicken strips ka butter chicken bat ka Korean chicken ngi pendan kam yaka SOHJEW bakat penjam yaka do SOHJEW utrai kam ka vinegar kadba ha un Nepali shana ngi pendan kam yo SOHJEW ondal adoption nang banyo yaka jingsma ubi ka jingjo berjup bat ka jingbang jingsma SOHJEW henrei kamput tangkat ni SOHJEW ai ru ka jingmento ya ka kot ka khia nakadaw ba udon ka vitamin C ka ba penklan ya ka bormet dungi lada pimpat pet ya ki durki kumno banshet Nepali shana crispy chicken strips, butter chicken, Korean chicken, snobha ban pej no. Ya kaling ngilabu hapo description.